Rime. Kam Ñiah Cycling Association rengkat ka jingat lang bat ka Mawphor District Cycling Association mentaka sengi ke lapanlong ya Kam Ñiah State Cycling Selection Trial aja Plie ha Mawphor Southwest Hasil District. Ka jingtmu jong ka ne ka lempung nya cycle ka long ban yo ban jet ya ki khna bat ki samla ki betibet bakin mi khmat tang hapo jong ka jala Meghalaya ne ha kari India Henry Watt ha ka lempung ele ka jong ka Olympic ru bat kumjo ru ka long kum shibenta ban jet ya ke ban le ya shimenta ha ka national cycling jong usnem araja arfusao ha ka ne gisngi lapanlong ya ke jinge le kai ke bakan thup ya ka XCO youth XCO junior XCO elite but XCO women open category but downhill open ha ka bakinong shimenta ki don baro Henry Fuengut nakileng jong ka jala Meghalaya ki nong job ha ka ni gisngi ki long ha ka XCO junior bawan banungkong ulambor mi phawa baar ularai kut sana bat balai udalin mi sana kini kide na West Giant Hills Adventure Cycling Association ha ka XCO women ka fernai kendait kawan banungkong baar ka lawan kot dor swer bat balai ka haka rupaya khar nangta ha ka XCO youth kilong u Kevin lengdo bawan banungkong u Fabian Kleit u bawan baar bat u jingshai bor thongni u bawan balai ha ka XCO elite men kilong u middle star en marak ha ka dan ka banungkong u Alvin Darison Wanyang ha ka baar bat u yalam jingshai milim ha ka dan ka balai ha ka downhill open ya ka nam job lara daw Aronson O'Neil Kharpuri baar u penchingain borlang lengkhoi bat balai u Will Bonson walang ki baidon lang ha gani gisngi kilong uba lening bare president jong ka Ñiah Cycling Association uba yan kupading do udkhot jong ka MCA uba Amros Thongni president jong ka Mawphor Cycling Association lembat ki wiki de 2, 1. Cycling race kabangi perlong mata kali ke MTB. MTB XCO. Kajing sya kani kajing race jongi kamut tang bengi race hang ni manta. Racing jongi manta ni de bengi pengkrek nam ta jong pi umdai tang hang ni hapo state. Umdai apo kari. Umdai ngi ability ba lese na pi nangi ila ban mi represent what sipo Olympics. Te habaykan sipang ko Olympics namata ka cycling ni don gumba sausan tilik event gi baki yele kai po Olympics. Banengkong gari ka track cycling. Track cycling betul beki ya track don velodrome. Katongi hangni gimpatan marba don kampan don ka velodrome. Nata ka baar kadi ka road cycling. Ka road cycling ka ba kamdi kumuni gi bike jongi gi bike ki compare kandet ke hab ya ki surok.
kita ki road cycling kita last lem ki spas lem ki laju yele apa Olympics te kabalai ke MTB ni ong mani te ke MTB jongi ngitan kini ki XCO ke cross country cross country kita arteli kita ki vacation menta ke men and women dan kita te off late pat na try how arajar pra ki last dang introduce akwe ke event cycling kita ke ong BMX te kaniro ke ke bagi iyo ke bangi na ka LSC ki lagi persang pan encourage pan si ki kana jongi vacation menta ko magini ki event